Ki nongshong shnong jong ka shnong Bhoirymbong, Ri Bhoi District, ki la pyntip ba ka la don ka jingpomding be-aiñ ïa ka khlaw raid jong ka Ri Bhoirymbong Pyllun, kiba long trai da ki artylli ki shnong, kata ka shnong Lumsohpiem bad ka shnong Lumdaitkhla, ïa kine ki dieng la pom ha kine ki sngi kiba la dep. Hadien ba ki la ïoh jingtip, ki la ai da ka jingujor sha ka DC jong ka Ri Bhoi District, sha ki bor pynïaid jong ka tnat Forest bad kumjuh ruh sha ka Khasi Hills Autonomous District Council halor kane ka jingpomding be-aiñ da ki briew ki bym lah ban tip. Hadien kane ka jingpyntip na ka liang ki briew jong ka Forest, ki la wan ban peit bad ban jurip ïa katei ka jingpomding ha katei ka khlaw. Bad ha ka jingwan peit ka jong ki ruh ki la shem, ki la thew, ki la woh ïa ki dieng kiba la shah pom, kiba dang ih haduh mynta ha katei ka khlaw. Bad na ka liang jong ki nongïalam, katto katne ki nongshong shnong kiba la pynpaw ka jingsngewkhia halor kane ka jingshah pomding, ki la pynpaw ka jingsngewsih kaba jur ïa ka jingpomding na katei ka khlaw, namar ka dei ka khlaw kaba don sawdong da ki wah kiba long ki tyllong umdih, bad ha kajuh ka por ruh kaba lah ban ktah shibun eh ïa ka mei mariang. Jingwan jong ngi ha kane ka khlaw raid, kaba dei ka khlaw raid jong ka Bhoirymbong Pyllun baroh kawei, kaba long trai da ki artylli ki shnong, ka shnong Lumdaitkhla bad ka shnong Lumsohpiem. Te ka jingwan jong ngi ka long ba hadien ba ngi la ïoh jingtip ba ki don kiba pyntip ba ka don ka jingpom pathar ïa ki dieng jong ka khlaw raid. Te hadien ba ngi ïoh kata ka jingtip ba ka don kata ka jingpomding, ka la don ka jingsngewkhia, ka la don ka jingktah ïa ngi kum ki nongshong shnong. Te hadien kata ngi la ai jingtip sha ka liang ka shnong ba kin peit ïa kita ki dieng kiba la pom mo, khnang ba kan long ka jingïada mo, ba kan ym don ka jingpom pathar. Namar lada ngi ailad kum kine ki jingjia, kum kine ki jingpom pathar ïa ki dieng, kan ktah ïa ka mariang ka jong ngi. Khamtam lada ngim lah ban sumar ïa ka mariang, ka mut ka don ka jingktah kiba bun bha, ka jingkoit jingkhiah kiba bun ki liang. Te ban ong ïa ki khlaw shnong, ban ong ïa ki khlaw shimet, ka ïapher. Ïa khlaw shimet te ki lah ban leh ha kano kano ka por, ki lah ban khlem ïa ki dieng jong ki, hynrei ïa ka khlaw raid pat, lada ngim lah ban ïada, ka mut ngim lah hi ruh ban ïada ïa ka mariang. Te ka jingwan jong ngi hangne ka long ba ngin wad artat ïa kita kiba don kti kane ka bynta. Te haduh mynta ngim pat lap ïa kine ki briew kiba don kti kiba pom ïa kine ki dieng. Te ynda ngi la lap, ngin sa leh hi ka kam kaba ngi kum ki nongshong shnong ngin hap ban leh. Te na ka liang ka shnong ruh kan hap hi ban shim khia ïa kane ka kam, khnang ba kane ka jingpomding pathar kan ym jia shuh hadien habud mo. Namar ka jingbha jingbit jong ki nongshong shnong hi baroh kawei, ta ka long kaba donkam. Namar ha sawdong jong kine ki dieng khlaw ki bun ki wah, ki bun ki jaka rep. Lada ngi pynkhlem lut ïa kine ki dieng, ka mut kan ktah ïa ka rep ka riang ruh, wat ïa ki tynglu um ruh kan ktah hi. Te kane ka jingwan jong ngi ka long shi bynta, ym ba ngi pyrshah ïa ki nongïalam shnong, hynrei ngi wan ban ïatreilang bad ki na ka bynta ban ïada ïa ka mariang, ïa ka khlaw kata. Kata ka jingmut jong ngi. Phi lah ban batai katno jingheh jong kine ki khlaw shnong trai? Te lada shu antad te ka jingheh la kumno kumno kumta hi, kumba shi 11, 12 akar kumta hi. Hynrei kaba shu antad bad kaba thew te ïapher hi, ka lah ban tam, ka lah ban duna ha kata ka rukom. Te kaei phi sngew hadien ba ki briew jong ngi ne na tnat Forest ki wan ban jurip? Ka jingsngew na ka liang jong ngi ka long kaei kaei kaba sngewtynnat, haba ngi la ai ïa ki ka jingujor, ki la kloi ban shim khia, ki la kloi ban wan. Kata ruh tang hadien hapoh lai sngi ki la ai ka jingpyntip sha ngi ba ngin wan peit ïa kato ka khlaw kaba jia kum kata ka jingpom pathar ïa ki dieng. Te ngi ai khublei ïa ka tnat Forest ba ki la shim khia ban wan jurip ïa kane ka jingjia, bad ki la lap hi ruh ba ka long sha kumta.